U legendary Steve Jobs, ha kawei na ki interview jong u, ki la kylli ïa u ïa kawei ka jingkylli. Bad ka jingjubab jong u ka la pynkyndit ïa ki nongsngap ha kato ka por. Bad ka lah ruh ban pynkyndit ïa ka jingim jong ngi. Kata ka jingkylli ka ong kumne: Kaei kata ka secret lane kaei kata kaba rieh kaba pynlong ïa phi ba phin jop ha ka jingim ka jong phi? U ong ïa ki ba ha ka khyllipmat kaba nga khie na jingthiah jong nga, ka jingkylli kaba nyngkong eh kaba nga kylli ka long, lada kane ka sngi ka dei ka sngi kaba khatduh eh ba ngan im, kiei ki kam kiba ngan sa leh shuwa, lane kaei kata kaba ngan pynkyrpang shuwa? Lada ngam leh ïa kano kano ka kam, ka pyni ba kato ka kam kam long kaba donkam na ka bynta jong nga. Namar kata, to ngin prioritize kaei kata kaba long donkam tam ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingbha ha ka jingim jong phi, wat nym klet ïa kine ki ar tylli ha ka jingim ka jong phi. Nga tip ba don na pdeng jong phi kiban sa ong ba ka dei ïa ngi ba ngin kynmaw shuwa ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, phi dei shuwa ban kynmaw ïa ka jingïap bad sa kynmaw pat ïa U Blei. Katba ngi nang im, katba ngi nang ïaid ha sla jong kane ka pyrthei. Mynta phi lah ban phylla ïa kane ka jingong jong nga, phi lah ban kylli nga ïa ka jingkylli balei. Namar lada ngim kynmaw shuwa ïa ka jingïap, ngin ïai buhtieng ha ka jingim ka jong ngi. Nga tip ïa kane, nga tip ïa katai, ngan sa leh pat ïa kane, ngan sa leh pat ïa katai. Kumta shi kumta kata ka jingbuhtieng kan ïai wan ha ka jingim ka jong ngi. Lada phi kynmaw ïa ka sur jingrwai shaphang jong ka jingkhot ïa u khynnah, kaba ong kumne: Ka jingmaham na bneng ïa ka jingim jong ngi, wat ai ba ka jingbuhtieng kan shukor noh ïa phi. Mynba dang khynnah, u Mynsiem u la wan, da ki ktien ba thiang eh u pasiaw u ong: Khun ba ïeit, to plie la ka dohnud ba ngan shong, ba ka dohnud jong phi khet jong nga kan long. Mynta nga dang rit keiñ noh shuwa, dang bang ki kam kai bad ki kam bieit suda. Eh to, sa wan pat ynda nga la samla, ngan plie la ka dohnud ba men shong hapoh jong nga. Ynda la samla, u Mynsiem u la wan biang, u khroh da ki ktien ba sngew ïeit shisha: Ka jingtrei dang balai, nga donkam eh ïa me. Ko khun, wat buhtieng ka dohnud jong me, wat pyneh. Hynrei ynda la samla pat, ka mynsiem ka ong: Keiñ noh shuwa mynta, ka jingsngewbha jong ka pyrthei nga dang bang eh mynta. Ynda nga la ngiah ïa kine kiei kiei baroh, ynda nga la ngiah ïa ki kam awria, da lade hi ngan khot ïa me ba men wan rung hapoh jong nga. U Mynsiem u la jngai biang. Ynda la rangbah, u Mynsiem u la wan biang. Ka por ka la biang eh, ko khun, to plie ïa la ka dohnud jong me ba ngan rung hapoh jong me. Ka met jong me ka la noh, ka rta jong me ka la biang eh. Ka jingpynim phin ïoh mynta, kloi to pdiang. Hynrei em, mynta ruh ka jingbuhtieng kam pat ïeit ïa ngi. Ngi ong pat, ko Mynsiem Bakhuid, kata kaba dei eh. Hynrei ap shuwa mynta, nga dang bun ki kam kiba ngan pyndep. Ngan shna ïa ka ïing ka sem na ka bynta jong ki khun ki jong nga, ngan thaw ïa ki blei thaw ba bun jait, namar ha kyndong ki don hangtei ki ap ïa nga. To ïeh shuwa mynta, ka por kyrhai nga dang don. Hynrei ynda la tymmen pat, ka met ka la khynñiuh, u Mynsiem u la ïeh noh, un ym wan phai shuh. Katno sngew shyrkhei ban ïap khlem ban ïoh ïa U Blei. Ka ding bymjulip jong ka dujok ba shyrkhei, kane ka jingpang, ka jingshitom jong ka jingbuhtieng. Bad kane ka pynlong ïa ngi ba ngin duh noh ïa kata ka jingkyrkhu kaba ngi dei ban ïoh lyngba jong U Blei. Namar kata, ban lait na kine kiei kiei baroh, ngi dei shuwa ban kynmaw ïa ka jingïap. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba lyngkot bha. La ong ba shisien ha kawei ka por don uwei u briew uba wad ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Hynrei um lah ban buh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u bad U Blei. U sngew ba katba u dang wad ïa U Blei, kata U Blei u dang jngai, u nang jngai na ka jingim jong u. Kumta u leit ha uwei u riewstad bad u kylli na u, "Stad, hato phi lah ban ai ïa nga ïa ka kynja dawai lane ïa ka remedy, instruction, kaei kaba nga dei ban leh khnang ba ngan lah ban lap ïa U Blei ha ka jingim ka jong nga?" Uta u riewstad u la peit ïa uta u briew naduh khlieh haduh kjat jong u bad u la ong ïa u, bad u la ong ïa u, "Me tip khun ba men sa im sa tang hynñiew sngi." Uta u briew u la kyndit ret ïa kata ka jingong jong uta u riewstad. "Kumno kane ka lah ban long?" Uta u riewstad u la ong, "Ngam tip, tangba kane ka long ka jingïohi jong nga. Bunsien kiei kiei kiba nga ïohi, kiei kiei kiba nga predict ha ka jingim jong ki briew, kaei kaei kaba nga ïathuh lypa ha ka jingim jong ki briew, bunsien ka jia urlong." Uta u briew ha ka jingtieng bad ha ka jingkyndit u la pyrkhat ha kata ka por ba lehse une u riewstad u lah ban ïohi jngai, u lah ban ïohi ïa ka lawei jong nga ba ngan sa ïap shen. Kumta u la kylli na uta u riewstad, "Mynta kaei kaba nga dei ban leh?" Uta u riewstad u la jubab ïa uta u briew, "Khun, khie leit mynta sha ïing jong me. Pyndep lut ïa kita ki kam kiba me sngew donkam eh ba men pyndep hapoh jong kine ki hynñiew tylli ki sngi. Bad to wan phai biang sha nga ha ka sngi kaba hynñiew." Kumta uta u briew ruh u la leit phai noh sha ïing jong u. Mynta kata ka jingïohi jong u ïa ka pyrthei ka la kylla. Mynta u sngew ba ym lei lei kaei ka party kaba u leit, ym lei lei kaei ka party kaba rule, kaba synshar ïa kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi mynta. Kam lei lei kaei kaba ki jan ïing jan sem jong u ki shna, ka ïing kaba ki don, ka kali kaba u don, kim lei lei shuh em ha ka jingim ka jong u. Bad kumta kita ki hynriew tylli ki sngi ki la leit noh na ka jingim jong u bad ka wan noh ka sngi kaba hynñiew. Ha ka sngi kaba hynñiew uta u briew u leit phai sha uta u riewstad bad u la dem biang khrup ha ka kjat jong u bad u la ong ïa u, "To sngewsynei ïa nga. Kaei kaba nga dei ban leh mynta?" Uta u riewstad u la ong ïa uta u briew, "Hato me lah ne em ban kynmaw ïa U Blei mynta?" Uta u briew u la ong ïa u riewstad, "Ngam lah ban klet ïa U Blei wat tang kawei ruh ka khyllipmat ha ka jingim jong nga, kawei pa kawei ka sngi, kawei pa kawei ka kynta, kawei pa kawei ka minit, kawei pa kawei ka second. Nga kynmaw ïa U Blei, bad haba nga kynmaw ïa U Blei nga sngew ïa kata ka jingdon ryngkat jong U Blei bad ka jingim ka jong nga. Nga sngew ïa kata ka jingpynïaid jong U Blei ïa ka jingim jong nga, bad nga la lah ban khmih ïa kiei kiba donkam tam ha ka jingim jong nga, bad nga la lah ban kiar na kita kiei kiei kiba ngam donkam ha ka jingim ka jong nga." Uta u riewstad u la ong ïa uta u briew, "Hato me tip balei ka long kumne?" Uta u briew u la ong, "Em, ngam tip, Kynrad." U riewstad u la ong, "Namar ba me pyrkhat ba mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba khatduh eh ïa nga ba ngan im ha sla jong kane ka pyrthei, ka la pynkylla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ka jabieng ka jong phi. Namar kata nga ong ïa phi ba kane ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ka long kum u khiew ba thylli. Kaei kaei kaba ngi ai ïa u, kaei kaei kaba ngi pdiang hapoh jong u, kata ngi pyrkhat ha ka jingim jong ngi." Uta u briew u la sngewthuh ïa kaei kaba uta u riewstad u la kwah ban pynsngewthuh ïa u. Bad u ong ïa u, "Man la ka sngi nga khie na jingthiah jong nga, bad haba nga khie na jingthiah, kaei kaba nga kynmaw nyngkong eh ha ka jingim jong nga ka long ngan leh aïu lada kane ka sngi kaba ngi im mynta ka long ka sngi kaba khatduh ba ngan im." Bad kumta, da kum kane ka jait jingmut jingpyrkhat kaba don hapoh jong ka jabieng jong nga, nga lah ban kynmaw ïa U Blei ha man la ki khyllipmat ha ka jingim ka jong nga. Namar kata, to pynrung hapoh jong ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ïa kum kata ka jingmut ka jingpyrkhat, ngan leh aïu lada kane ka sngi kaba nga im ka long ka sngi kaba khatduh eh ba ngan im ha sla jong kane ka pyrthei. Kan pynkylla ïa ka jingïohi jong phi, kan pynkylla ïa kata ka thinking process jong phi ïa kane ka pyrthei. Bad hangta ka jingim jong phi kan sa kylla. Bad kaei kaei kaba nga dei ban leh ha ka jingim jong nga, kaei kaei kaba nga dei ban pyrkhat ha ka jingmut jong nga, bad kumne nga lah ban kynmaw ïa U Blei ha man la ki khyllipmat ha ka jingim ka jong nga. Kane ka long ka rukom ha kaba kumno ngin pynkynriah ïa kita kiei kiei ki bym dei na ka jingim jong ngi bad ngin ïaid shakhmat ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei kaei ka jingeh jong ngi ka long ba ngi ïai buh ding ha ka jingim jong ngi. Hynrei kaei ka jingeh jong ngi pat ka long ba ngi ïai buh ding shi ïai buh ding ha ka jingim jong ngi. Bad ngi ïai pyrkhat to ngan sa leh pat ïa kane, to ngan sa pyrkhat pat ïa kane, ngan sa pyndep pat ïa kane. Hynrei ngan ong ïa phi ko ki khun ki jong U Blei, ki khun kiba dap da ka jingstad, ki khun jong ka jingshai, wat buh ding shuh ha ka jingim jong phi. To buh da kane kawei ka jingkylli, lada kane ka sngi kaba ngi im mynta ka long ka sngi kaba khatduh eh ba ngan im ha sla jong kane ka pyrthei, kiei ki kam kiba ngan sa pyndep? Hato kato ka kam kaba nga la pyndep ha ka jingim jong nga ka lah ne em ban pynpoi ïa nga sha kata ka thong jong ka jingim jong nga kaba nga wan sha sla jong kane ka pyrthei? Phi tip ba ma ngi ki briew ki long ki jingthaw kiba kyrpang bha. U Blei um shym la phah ïa ngi sha kane ka pyrthei tang kum ki sla dieng, tang kum ki maw. Wat ki sla dieng ruh ki don la ka jong ka jong ka jingthmu, ki don la ka jong ka jong ka jingmut balei U Blei u phah ïa ki. U jingthung u jingtep u wan sha kane ka pyrthei ban pynkhuid ïa kane ka pyrthei, ban pynkhuid ïa kata ka lyer jong ka jingring mynsiem, ka jingpynhiar mynsiem ka jong ngi. U syntiew u wan sha kane ka pyrthei. U Blei haba u thaw ïa u syntiew, ka jingthmu jong u, ka jingmut ka jong u ka long ban pynitynnad ïa ka pyrthei. U syntiew um donkam ban leh ïa kiei kiei kiba kyrpang. Um donkam ban leh ïa kiei kiei kiba phylla ha ka jingim jong u, hynrei u leh ïa kaei kaba u dei ban leh. Bad u kynmaw ba kaei kaei kaba u leh ka long na ka bynta ka jingmyntoi ïa ka pyrthei kaba ngi im baroh kawei. Namar kata ko ki khun ki jong U Blei, ki jingthaw kiba kyrpang ki jong U Blei, haba kita ki jingthung ki jingtep, haba kita ki syntiew, haba kita ki jingthaw kiba phylla, kiba na kiba phylla tam ha ka pyrthei baroh kawei ki wan sha kane ka pyrthei ryngkat bad ka jingthmu, hato phi pyrkhat ba ka jingim jong phi kam don ka jingmut, kam don ka jingthmu? Em, wat pyrkhat kumta. U Blei haba u phah ïa phi sha kane ka pyrthei, kam shym mut ba U Blei u shu phah ïa phi. It is by accident. Em, kam dei ka accident. Hynrei la thaw phylla ïa ngi. U Blei u la ai lypa ïa ngi ïa kaei kaba ngi dei ban leh ha ka jingim jong ngi. Ka thong u la ai ha ka jingim jong ngi. Hynrei ka dei pat ka kamram ka jong ngi ban wad ïa kata ka jingthmu balei U Blei u phah ïa ngi sha kane ka pyrthei. Bad kata ka long ka bynta kaba kongsan tam eh jong ka jingim ka jong ngi. Namar kata, hashwa ba ngin kynmaw ïa U Blei, to ngin kynmaw shuwa ïa la ka jong ka jingim, ïa ka sngi ka jingïap ka jong ngi. Namar kata, to im ïa kata ka jingim, to leh ïa kita ki kam ba phin long ki nuksa kiba bha na ka bynta jong kiwei. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki video. Tad haduh katta ka por, bye bye. Stay safe.